Kubli pi barok kani gade Dudashan Meghalaya ban iptiang subhai pi syak kani ketuk kubor mentega janmit shawan pai kubor ki bebnya ini page wai kimat bekongsan. Lapan mi ia ketarik ban pelong ik election Lok Sabha ka wat ka baan na ka bentak ki prapratali ki syuki haki khalatani ki jela bat ka wai ka union territory. Kajing tokit halo kajing syak penyap ha Ichamati kadanya syakmat empat yok kiam yenoi nuru haduk mentai tu SP ke East Khasi Hills. Kerting ke NPP ke VPP dah ke boong bagi fight bak kedai ben bisha banyak halo kajing nok senyang jong ki MLA ke VPP halaki jong ki constituency. Kentat ke Meghalaya BGP ya ke Jindawang ban weng ya State Party President ke Seng rekam Rekman Moment. Pada sa shim ya ke rai bekat do laon pen he ya ke kat ling sun Shillong Airport ani on tau dah ke bertemai ong bak port. Di kubur ke berbanyak. La pelaj ia katarik ban pelong ke election Lok Sabha jong kawat ke baar mentag sngi hakan ke wat on pelong ia ke election na ke benta ki prapratali ki constituency jong ki khatli ki jela bat ke wei ke union territory hakan ke thop kan don arpotli ki shuki jong ke jela Kerala khat sautli jong ke Karnataka khat laitli jong ke Rajasthan bat mar pratli jong ke Uttar Pradesh bat Maharashtra nyautli jong ke Madhya Pradesh mar santali ke jela Assam bat Bihar mar laitli jong ke West Bengal bat Chhattisgarh bat ke wei ha Manipur, Tripura bat Jammu bat Kashmir. Ia ka tarik ban thep kerteng ha ka ni ka wat kan kut ha ka South Tarik Uyayong kat bai ka sngi thep vote on pelong ha ka Apron Real Tarik Uyayong. Ka jinglong jingman ha ka shnong Ichamati ka dangyai beteng banon ha padeng ka jingbom shngan hadin ba arngut ki breu ki la sha keno Bagi syak bom haduk bandayap daki beriu bom la ban itu dur ha Ichamati ke bahap Hashila Police Station jong ke East Khasi Hills District inen ke Janmit. USP ke East Khasi Hills u Rituraj Ravi ulayatu balapan bon syuk-syuk yaki bor pahara ha kani ke jaka kanang banwanra e ka jing shong shngan. Uni u he pulit ulayatu ru ba ka jing tokit alo kani ke jingja kadang ya syakmat. Kuman syukadau inen ke Janmit ki pulit kila yo bantam ya ke met yap jong UL Esan Singh bat UL Sujit Dota na Ichamati bat na Dalda. Uniu he pulit ulay thuok ru bana kalyang ketenat pulit kelalap kesai ru halo ki subale ya kini ke kam Henry hadu menta kam sempat lakem yanu ru. After our crime scene unit team, they have done their initial investigation part there. After that, we shifted the two bodies to civil hospital morgue. Latest on two aspects. One, that we have, upon receipt of the information last evening itself, we have started the investigation into the matter. What exactly happened? Who are the perpetrators? And the cause and the entire background behind the incident. That is one part, ma'am. Second part, ma'am, we are maintaining highest vigil. We have beefed up security in all areas so that no untoward incident or there is no breakdown of any kind of peace or law and order in the city and in the entire district. Thank you. Kaseng National People's Party lani NPP kala thiating e kaseng Voice of the People Party lani VPP bakadai ban pensyai ki pajba ayu kila no senyang na kabenta ka roy kapar ki constituency bakadon ki MLA hakini ki shisnam baladam abai kran bekala pathai khubor State Working President ke NPP uba penyak sing sim ulaong bakadai ban pendam shwai lagi kamram kum ki MLA bat sange ban aidau bakimla ban train na kabenta ka roy kapar nama bakidon hakaliang persya uba penyak ulaong ru ba ka VPP kala syukeno bamsap ya ka sokar balalam da ke NPP Henry kamla apat ban sei ki saki satar ban penshisha iya ka jingkeno ka jongki. Okay, kadang ru kajing pensngo ba habai dei ba kani ka ban ong ba ka parti jungi kade ka parti ka ba penbe yo pai ba re nakalyang do jungi nga so ban ong ba dan kam si kinong ilam jung ka VPP ban pai bai ka videos
pek bahai ki lak pathai kubor ya ka jingkran ki nong elam ke jungina du pasdang hadu bakut wat ju pek tang shi benta le se dan ne ban shu edit ka juk menta ke ba kabor teknologi lak ban edit tengah ngai i ba ki nong elam jungi ki hikai ye ki pai ba ki de ban long ki ba sungthu ba ki ba shai nama don ki nomi khmat ki ba wan tang hak por election tang hak por badan kam ban penbe te kata ngi keren Working President Jong Seng United Democratic Party bolong ru Menteri Kesokar uba polling do ula pentip bashen ke seng kan sepelat pat ba yakimat jengkular na kebenta ke ni ke election Lok Sabha. Kat tu kat ni na kini ke jengkular kin kentup halo ka jing sateng jong ka jing penrung ya ka ketien khasi bat garo ka krenit bapra jong kariti senchar khadar jong kari kilat kilinti ban khanglat ya ka jing wan rung bean jong ki bar jala na lor ki wei pan. Uba Paul ula pensyairu bagaseng UDP kami don benta bat kan North East Democratic Alliance lanin nida bat don jing tip hiru badon kum kene keseng ule tu ru bahaduk menta keseng kam sempat la sei ya unu kertong banyak aireng natura parliamentary seat bat kan num kersan ru yakinu kinu kiseng nari luom garo aba juba bahlo ka jing penkrek jong keseng uba Paul ula ong ba udon ka jing shanya ka baskem ba ka RDA kan job agani ke election ka bansawan na Shillong parliamentary seat. The draft is ready. We should be able to release the manifesto along with the appeal of the candidate within a couple of days. Some of the major highlights would include pending issues like inclusion of Khasi and Garo languages in the 8th schedule of the Constitution, better and more effective mechanisms to curb infiltration into Meghalaya. There is no question of UDP being part of NEDA. NEDA has not met in a very long time. I do not even know whether it's still in existence or not. Wat happening ki jing dawa bon wengno yo state president keseng Urikman Momen keseng BJP ha kejala kam trek ban pediang ya kene ke jing dawa ke balami nagi katu kat ni kinong elam bahaswa jong keseng udong ai tin keseng uba M Karkrang ula pediang ba ki don katu kat ni na kinong elam jong keseng ki bala I no kam halo karai jong keseng ban ombu kertong ban yakun ha kene ke election Lok Sabha ke ban Salong Shen Nakaliang uba Karkrang ule tu ba Menteri rang ba do kari Narendra Modi dala dia ula ong ba shispa tali na kishuki on bu kerpang na kebenta ki weipat ki seng ki be trailang bat ke BJP la ban kedau hangne ba hadien bala shim me karai ba seng BJP kanombu kertong na Meghalaya bat kan kershan ke seng NPP bon na kinongelam jong seng kila pen pawe ke jingbom ngau tenat bat dawa ba dei ban wengno ya state president jong seng Urikman Momen. Some are resigning, a few of them have resigned, yes, I agree with that, but we have not seen any mass resignation and all. We are trying to make our Karyakartas to understand why we have not contested, and many of them have understood, and right now the party is intact and there's nothing to worry about. We have been having a series of meetings with our workers here in Shillong, and so we are supporting a partner of the alliance. Ka jela Meghalaya kalapau kum kawai na ki jela ka bakringi kinong jungok kai perthai watla kam shim la don ya kalentirel hakani kathan na kalyang ka sorkar kan sa shimru ya karai ban bishar halo ka jingtmu ban penhe ya ka lingsun Shillong ka badon ha umroi abai kran bat ka did news uneu mentri lo ong ba ka sorkar kadang sa ban shim ya karai ka bakhat do la kan penhe ya ka lingsun la ne kan thau da ka wei pat ka lingsun ka bathamai Dangshan kinong bishar na ka Meghalaya High Court kila lej ban jurep ya ka ka lingsun bat kentu badai ban bu ya ki lingsun ki ban herbet na Shillong she indoor tat hadu menta ka ni ka lingsun kadang pentrei kam tang ya ka lingsun ATR 72 ki baju her na Shillong she Kolkata New Delhi bat sha kinong ba jong ka than chitei la mi ngi final detailed plan of whether current Shillong airport can be expanded at the rate at which it is growing, and if the expansion is feasible, then we will go for it. If not, there is also the choice of us looking for more spaces for airports within the state.
Ka dorbar shnong jong ka shnong maulai slai kriya menta ka sngi ka la shim ye karai banum ye shim benta hakan ka election lok sabha kum ka dak ban persha halo ka jingbam la jong ka sokar jala ban marmot ya ka surok ki badon hakan ka than ya ka ni karai la shim da ki executive committee jong ka dorbar shnong abai krem ikla pathai khubor u assistant rangba shnong uba e khar ka ngor ula ong ba ki surok aga shnong kila jotlut nakadaw jong ka jingti ban penyat yo pipe blue da ka tanat PHE ke bapentre ya ka Greater Shillong Water Supply Scheme phase 3 bala baiting ka da ka JNNURM katkum ka jingong jong unie urangba ka sorkar ka klem shimkhia ban marmot yakini ki surok na do usnam ahajar aphuar watla na ka liang ka dorba shnong kala penken mau bonsin uba khar ka ngor ulo ong ba hashwa ban penyat ya unie pipe kador ba shnong lemba usunyang jong kahi kala dep ban maramot lut yaki surok tang na kabenta ban sha penjot biang ban thep gitu ki pai ding to kala shu e kunto khlam repair khlam issue te ka e ka ba kham pun diaw e ni shnong galong ba min shwa na do nang te na la na e ni la pun lut pisa na shnong ya ka ban pun bhai ki ni ki site jong surok lembaga pensionong kat bengi la kot bor kala kham ikut isuba ten re habawan gani PHE pada kati no ye gitu ki e ka ba mut la pencot no e ka ba ngi la sna ki nongelam jong ki sengson rob lang ka Regional Democratic Alliance lani RDA ka bukentup ya ka seng United Democratic Party but ka seng Hill State People's Democratic Party kila pelong ka jingelap election ha ka shnong markasa ka badai hapo ka mauthat raishan constituency East and West Khasi Hills District ban panjing kershan ya ukurtong ka seng ubat Robert June Kajarin ha ka ni ka Lok Sabha na Shillong aba ai jingkren ha ka ni ka sngi ubat Robert June Kajarin ulakular balada ki penjob ya u unwan ra e ka roi ka par bat kumju ban weng ya ki babon ki jing e ha ka ri Khasi bat jaintia ulakar pat ru ya ki pait ba begin shimkhia ban ya mi renti ban tep ya ka vote ka badai ka hok ka jongki Gasanran lang yo ba Kajarin do MLA Barim ka mauthat raishan uba Brolding Nongsiet bat unong elam ka seng UDP uba Metba Lingdo Hindon kam yang hijin kersan bejoki. Selesai yang menang, Muslim Azhar Kedai hadir bagi MLA dan buram bejongi kira pas ya tak resolution. Banten terekam no yang KLP, UMP dan buram bejongi Malvin Sempala, Wai Kubor bahana kata KLP kelarin tan, kalau tek kumbang ipa yo punya. Bantet yang gul sang gul bejongi, uni UMP jongi kernet kala yang gul sang gul bejong. Jendau, jemriu. Tajak dulu, nak beli utang MP yang cakap boleh jesak dalam tajam ni, komisen boleh jesak dalam tajam ni. Cua bangkut nak, katanya sudah parlimen, pula semua tu opang hak anuan dia, show pipe back, banpan singkersan, saya syukuran kumba apa nilai pun sekian sepang KLP. Tentu hidang sannya. Ka Trinamool Congress Nongston Unit hapo ka jingelam jong President uba Macmillan Carboni kala rai ban khaliap lamano bat lej penyeso bat keseng National People's Party mentag sngi ya kene ka program la pelong ha ka yengsa jong UMLA Barim ka Nongston uba Macmillan bersat aba ajingkan ha kene ka sngi uba Carboni ulo ong ba ka daw ba kilawan ban yeso bat keseng NPP ka dei namar ba keseng ka don ya kinongelam ki bakhlan aba pediang burom ya udkhot Barim jong keseng TMC shika NPP MLA Barim ka Nongston balong ru unong elam keseng NPP uba Macmillan bersat ula kentui ke dekot bakin tresh rehem ba bangkalet no e ka baladep shedin Komisi Benta ban rakhe ka World No Tobacco Day ka St Paul's High Secondary School Nongpo kala pelong ka rally ka basdang na St Paul School ba penkot ha paham sim da ka jing temu ban pensapriang ha kisnong kitau ya ka jing ta jong uduma ha ka ni ka rally le don benta da kinong hikai ki kena school ki balai shim benta shed rehem da ka bara ya ki banner bat ki plakat na ka benta ban sange no e ka jing di duma bat ka jing bam ya uduma da ka ba pen i ka jing ta jong uduma ka kot ka khia uba David Mukti ubalong u assistant teacher ke St Paul's High Secondary School ula ong ba don kam ban don ka jing snok ti lang jong ki kena school bat ki no hikai bat ban rat dengkong ya ka jing pen don kam ya uduma ubakta e ka kot ka khia de mentang ni pet ya ka jing long jing man ka swimming Shillong ka jing shit ka long r4.r degree Celsius bat ka jing kriat ka long khatway degree Celsius ka jing sngam gau hau ka long nyok pran shi spa men step ban ru pran shi spa jan miet ka jing half slap ka long 0.9 mm Kelak bandon ka jing hap slap ka ba malumala ki kat tu kat ni ki benta
Chaban poi shi bakut jong thup khubor ni pe biang sai sin ni kini kimat bakong san. Lapan mi ekatarik ban pelong ik election Lok Sabha ke wat ke baar na ke bentar ke pratali ke syuki hagi kelap ni ke jela bat ke way ke Union Territory. Kajing tokit halo kajing syak penyap hai Ichamati ke dangya syakmat 4 kem yenu ru haduk mentai tu SP ke East Khasi Hills. Heting ke NPP ke VPP dah ke boong bagi patbak ke diben bisa banyak halo ke jeng nok senyang jong ki MLA ke VPP hala ki jong ki constituency kentat ke Meghalaya BJP ke jeng dawa ban weng ya state party president ke Seng Urikman Moment Bat an sashimi karai bakadu la an penhe ya kakat lingsun Shillong Airport ani an tau da ka batamai ong uba port. Te parlok kat tungi la poi shi bakut jong kutup kubor jing mentaga janmiet hadu menisham pilasai kesini ha kajuk kubor kudeshi boni pibaro. Duties with utmost sincerity, professionalism, and the highest degree of integrity. Ukraine Foreign Minister Dmytro Kuleba today paid homage